Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Hakasngi balai ke jinglek thep kerteng ki kertong ban yakhun na collection MGC ka Khasil Satramos District Council ke HDC ka ban salong haka arpoitrik romphang arjar pusan ka kongsoni kharjana kala lei ban thep kerteng yela die kum ka kertong klemseng ban yakhun na nongspong soyong constituency kabala long haka arpnai trik lan kot arjar pusan kum ka kertong klemseng habakran siklar thai khobor ka kongsoni kala ong pa kum ka longkmi ka donia ka jingang nut banwara sibun ki jingman toy ki longkmi ka constituency nadu ka yoka kot bat kila jingyaram hakapang ka shitam haba banrap kala ong ru badang don ki bor ain ka district council ki badang shong sting bha ka jingtre kambat kumta ka penpau ba ka dang don kamban pen khlan susu yaki dakaba ai nuksaru halo kaline chak chong ka council Kapapulong nga menta bangan yakun bangan mi bani kun ni ka election MDC na ka independent kadi peningkong ko ngadai kum ka advisor jong Meghalaya Ashawa Persinian de haga jing shisha kadi baba Osborn ibalong himan jonga idi banyale ya election MC kadi haga jing penduk baka jing syakri juborno pada ya ketiket kongres na keti jong i kum blok president haga soyong constituency hi dikani kasapulong no yang bana yeng na sem bat kilok kijor ki bekershan yang ki ong ban mi no nak independent namar ba kadon lesi kadai ke bentak ka ba kraw ba yeng sem kadon yang jingmu na du kini sem beradap bat ka ba kham kong san ka baning kong kum kalong kami ti ka batip ya ka kur ka kha kaman ka jaj kriti ka dustur ngakwa baj ru ba ka jaj benriu jongi kalong ba ka bateli ban mi rengkat om tang ki kpa ki ban yarap ban ri ya ka jaj benriu jogi kasi ban ong ya jaj benriu tang kirang ba ringi ki ken thai ring dan ke jing ba khli ban ya da ya kari ba ka jaj benriu te kani kadi ke jing ya su tholang ngide ben dalang bat ki keme ngide ben dalang bat ki kpa bat kilong keme bengine trelang ban ya da ya kari ba jaj benriu te kani ngan ong ya pi ngim kwa ban su kerto tang da ka ktien ngida kwa ban pen i ba ka kam bai kami baret ngilai persang ban le tang na bakatu kat ni kinong tre hapok health department kum ki asha de singal kum ki af ki badan lang ban ni te kata di kebentak ba kum kilong kami ri kwa ban mi syakmat ban ya rab ban ya dai ka jaj ban riu jongi ki khasi dan tia hapok kerja kasi jongi brok kawai kimat ki ba khamat ki jongi ka jonga kalong ba kham tam na kanong spong soyong constituency habang ngayang nagamta jong kata nganyang be chwatang kita gijing ban hapok jong soyong constituency ngamot ban ong ka jingmi jonga kalong ba kum kalong keme ka baju pun ka baju kha ka ba ki ba bon kilong keme ki ba pun ki ba khang on ki ba shitom ki badan ki jing shitom ka ba kta ya ka jing lut ka jing sap ka ba kta ka jing diaw jong kilong keme hapo ka soyong constituency hi ngan ong pi ka deka jaka sumar ka ba shipos nam ngala atrai hapo ka soyong constituency hapo ka soyong CC itho ba ka shibon ka jing duna kila ban ong ba o tangkum ke MBC la dang job asai singi pinam la ban le nai kabor kolong bahupat ba da kilong kami jong ga soyong constituency baro kawai kin ai bor yang atang kum ke MDC ruswa ngan la banirap ban pen bahan ban pen ra ki tinong tre ki babet ki babiang hapo ka soyong CC khnang ban aga jing syakri ya upat ba ha ka baydai ba ka kot ka khia kata ka di kebenta ka ba khmat do ikwa ban ya kumba ka district council hi kalapa sikaan jongga tu ka malin jongga administration and jepbu met bahaya ka kijat kikur kinja kata ka ba kham kong san khnang bangila ban penya telimelan ya kukur gajat khasi baro kata ka di ka main ka ba kham kong san bat lada ngan ong ipikum ka nang yalam ka bangla jelam mantana do ar haja khap ka ban mi syakmat ban khunam ta ki kenthai kadan kam bangan ong pila da kadan kono kono ka benta ka bam kabamla ban penmenjur rik babon bawlang kabot hakabadan kanong rem ngam talia ban yang ban syathan nam takajat ban riru kata ka de gejeng thmo ka bakong san jonga balak atas nam nganilam han nomor ba hakabangela mi ki asyar hadu bangina syathan ni sayo ikanong ki asya kat kum ki anya po district council ki don ki benta ki ba biang ki don ki benta ki ba ngin hapan pentikna shushu ban pen scam shushu kidang dan ki bang hab ya tai biang na ka benta kata tingidan ka man hab le jelio shushu nang mata nama ka jing tai ka long ba bingin tai lang baro ki MBC ki badan hapo ka district council hi bangin pin scam ya ka jak kan jalan ki an ki babon ba ka bamot bangin hab ban ya persang ban ya tai lang baro ban bangin sutu ta ka jing jung khasi jan kya hi habang dan kanong rem nganyang scam ladang adai ban poi sha thong nanangam de ngan ladang nan poi ru handai ke jing scam jonga kolong balada kipat ba lani kinong song snong jong so yong hi ki i kanong rem ka banganga don tangga don ka jing scam namar ba blai ba
beli udah nangkat bat nga basya bangan lej ekono dong kam ngas dengan apa shin kong show beli ban ayang ga bon pin scam bat kendat hiru ha ka bay ne ko ni ka jingi kun nadu ke basdang habang lawan ban file bat ngaswe la nenga smaya khamat hak te akerteng jong blai banganya da ka hok ban nadu basdang mang mi na ka jing khun hadu ka bakut jong ka ni ka jing khun ngan yang bat chakmat bat kanam don kuno dok jing pen thame kum ba sha pen thame ya iba Osborne ha class election baki pat ba jong so yong ki ong ba yo Osborne ha ka por bi Osborne dang yang ka parti kongres ki ong ba Osborne la sha thiet ula sha di la nu sha la sha thiet ki we pe parti kani ka jing thak jong ki leaders jong ki we parti ban pen thame pat ba henry kata kan nam long ban ngin dei hiru ki kun ban sha di tat kalau yang le ki yeng ka sam kata ka di ke benta ka bangi kwa ban kun be hadu ka bakut bangar kerpat rut hang ni ha kan ling ba jong ni di news ni ki media ki baki pat ba ki yo sngo ba la de kino ki leaders le ni kino yalam jong ni we parti kin pen thame phi pat ba tengangan ongan yang nadu bak sedang ngan yang ha kanong rem ka banganga don bat hadu ka bakut jong kan election ngan yang bat ka kamtri kampat ba lelei kemut la dangalong kum nuru kemut kamtri kampat ba kemut ngan ya be syak mat klem jing sange Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya